haka apa artrik luber sangut ki kena samla uwei ki ubasa hamolai bat ki badai nak senong wa kaji Southwest Kasil District kila mensaw jur hadian ke jingsa show haki bru ki bomdan singi thu parlok ha Golflink na padeng kini ki sangut arngut ki dei ki bla mensaw jur bat uwei neki ki usu mensaw malumala kat kumuji thu jengki bahieng hasam uwei neki ni ki bomensaw menta lapan kerja no senigrams bat hadu kani ke singi umpat ti bru bat uwei pat udang sya sumar ha super care hospital habai dei bukan di jingja na kalyong kupau ba tailin roy nonglang ulai thu bakin ujor no dakai jahar saki pulit banlap iki bru berhenti Aliang tai kunjunga shoh Shah hang tai Golflink te nagaliang jongi gi bayeng junga pa ngam tip ngam sem tip na mar bangi lon sesinong te su poi beteng ka phone aga por kum tu hagi hadwai bi baje ka sistem tu te ong o ba la je kum ta mo la je accident ba sa shoh hang tai yu letre belas ni hang te FCI bala daju tu kita ubasa mensaw pat kunjunga wei batau kunjung kunyi junga wei bat uta wei ba cuma saw melum mala taru wei baru uta wei ba sa kawang bilor biar pat uta bat la pet digan ta di ngalak kali na kaliang junga pa pat la poi sini pat ngalak kali ngalak ayu ngalak wat beni ane thane tai bat ki ong wei ro mitu de takadau te ngalak lej mi menin sia police station te handai ngalak shu lej ai kum ka jing pentip tu handai ngakem kempat ai kata ka FIR mulai jayur udang wandang tang artayom padap sini sa bisa senong arngut tambawai de la mi na wat la mi na ICU la pak sawat kunjunga de dalam desa ICU de tenagaliang jangan kwa ban penmi no nang ne mar ngam so kot bor gain namar ba ka jing lut hang ne kam dei ka kam kai de ta daw nge ngala mutong tajia kat bejia long kat balong an rak no becha ni krim ken kam aram ken long tai habai dei bukan ke jingja na kalyong samla marko ni thongni ubalong finance secretary jong KSU Southwest ka sales ula penrem ni jingsa sho jong kini kilai ngut ki samla ha Golflink lenga KSU Southwest ka sel ni songkhya du kata hadin ba ni layo jingtep ba wei ni ki parathan jungi na po wa snong po wa kaji badai na po Southwest ka sel iba idan ki khna ki ba sa chini Shillong ba menen ha ka sonde ka ba idan ki laingut kiba beri perthan pradong jungi nak stay kiba ki lekai po Golflink te hadin ba tu janmit tu nak liang ki wi pat ki bomdei khasi long kila kta kti bej ya ki bru jungi bat arngut kila poi sha ICU bat wi pat ula shuman saw mlumala bat wi pat ula mensaw jur ba bat nadu sonde hadu menta kasngi mshemla patti bru hadu menta te kaseng barabor hi ya kani gamat miju sokhya bha ka jingsa kta kti baman kapor jong gibriu jungi ki khasi jungi parado prasnam jungi ha kani gari jungi ha jakal je ni panram ru ya kani ka jingle jong kitu gibriu namar ba katkum ka jingi thu jong kini gibriu na pedeng we balaj baki ong gidon arphongut ki ba ki show ki bom ki tet ki hadu menta ba nakaliang jungi kaseng ngiso menong ba lada hang ni hari lajong ngim sengan chu te hai ngi pimut ba ngidang sengan lada hang ni jakal jong ngim sengan chu bat ngi genturu ya ka police department ba kadai ban simkia halor kini kimat ba kadai ban penstat ya ka jing toket halor kini ba de ban kemardor kini ki brio kam dai ban le sting kamut ba tang bajia iki khla jaj pin kem no kloi nrai lada jia ki brio jung ngi pat pin shu pet KM tu pin slam kata ka jing kem ki brio ban investigate nak liang jungi kaseng ni kwa hi ka police department kadai ban simkhya kumba simkhya man kem ki khot jong kaseng bat kadai ban kem mardor yakini ki khla jaj ki ba pen masaw bat mat thombor ki bru jungi